Ai khublei phi iwei pa iwei baroh i jingai kyrshan ïa nga, sngewbha kyrshan ïa nga mo paralok. Te shuwa ba ngan ring, shuwa ba nga mo ring video mo paralok, nga khublei phi iwei pa iwei baroh bad ki nongkyrshan ki jong nga. Bad phi sa buh lem ïa ka jingduwai ïa nga mo paralok. Te U Blei ruh un don ryngkat bad nga bad kiei kiei baroh. Te tang kumta hi, khublei shibun ïa nga, ngan kren noh sa kiwei kyntien. Mynta ka sngi nga ring vlog ïa kane ka video, nga wan thoh diengthang namar ba jynjar palat ka jong nga palat, thoh diengthang ruh. Te nga ai khublei ïa phi ba phin ïa smat ïa sting, ba phin ïa kamai la ka jaka kpoh. Te U Blei ruh u la don ryngkat bad phi mynta ka sngi baroh shi sngi mo. Haba phi trei phi ktah phi bylla phi sngi phin ïoh tang ïa ka bam mo. Te nga ainguh ruh ïa U Blei ba un don ryngkat bad phi kiei kiei baroh. Te ma nga ruh mynta ka sngi ba U Blei u la don ryngkat, ma nga ruh nga la ïoh trei ïoh ktah baroh shi sngi haduh janmiet. Te mynta ka sngi nga ring ïa kane ka video, namar ba ka itynnad palat mo. Te sa peit ma phi, peit ba phi itynnad ne kumno. Peit nga pyni shaduh shatei mo, shaduh shatei. Kane ka jaka ba nga wan ktah ei ei mo. Te nga la wan, te nga ai khublei ïa phi. Te mynta baroh nga pyni kane ka jaka jong ngi, shnong jong ngi mo. Te tang kumta hi, khublei shibun ïa phi, sha jyrngooh iwei pa iwei baroh bad nongkyrshan jong nga mo. Te sa buh lem ïa ka jingduwai ïa nga bad ta hi mo paralok, bad phin don ka met kaba koit kaba khiah phi iwei pa iwei baroh. Bad kumta khublei shibun ïa phi, sha jyrngooh.